Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Wadla ke election syakiyeng dorbar tauan ke sorkar jilla kadang kamjalan kata house nem arhajar arpaulai Henry habapai pat syaki seng san Hima sima hapo ke jilla kilanang syongshit nakawai ke sengi syakawepan. Yakani la yo iru yaga seng Hill State People Democratic Party motion run hagas ngi sa jan jong kata yo hamauin hagabadi ki hajar ngut ki pat ba jong kata ka than kilalet ban sakhi ye ke jing penskem yakinong ket kam jong ka HSPDP opo bat lower mauin ba ken thopru ye ki youth bat women's wing. Uba Methodius dekhar kertong ke HSPDP motion run habakren hagate ka jialang ulapan pau da ka baong baka jing mi syakmat jong u omdei ba Ïaleh election ba Kwah ban Ïaleh business. Kwah ban Ïaleh business. Ngawan ban Ïaleh kene election le se banga Kwah kanam ka burom. Ngawan ban Ïaleh kene election le se bangan kunang kentiu eta kispa ka pau ka jonga. Hari ngawan ban Ïaleh kene election halor kada kanong rem ka banga Kwah ban don tilang bat ka konstituensi ngakwa banon tilang bat ki imlang kasalang ngakwa banodon bentalang bat ki ba jinong chong sinong jong kadong kathan ka bai ka jongi bat ka ba kam kosan kolong bangakwa banodon bentalan kam tam bat ki baduk ki bajenjar ki kun suet ki baduko ki bamadla ki batemen bat ki wei ki badadang don kam ka jinga yarap na kasor ka ngimwan hang ne Ïaleh business matrai kan longsang ladang Ïaleh business bat kitu kiri temen gibuan bat pendeng mau flor mene ban ngaso kan longsang ladang Ïaleh business bat kitu kilong kumi giba wan hang ne bat kuara wan bat kulong kijong ki ni wan hang ne ban sakri ya kadong ya kathan ban sakri ya kari bat ya kari bat kicaj periu barok kawai tenagaliang kejonga nga kerpa de pi kipaj ba ngam don pisah kembadon kita kiwai balesi gidon gibong maba Methodius udai baruspa uwan hang ne bane pin ibor uwan ban thiet ik pajba nakaliang gojonga no pi bangam don pisa bangan thiet ik pajba namar ngasngo bakalong reniang gojong pi kadai kalong reniang bakam kodor bania kita ki mau lenai ki bakodor kanoro ngaso kalong reniang gojong pi ka kam kodor bania kita tengam don ke pisa ka bangan thiet pi ko pajba be renga don ka musim bangan ya trei rengkat bat pi Badlara pi ayang aga jingjom pi ayang sansnem nganom don kapisa ka mangan tir lupa ya pi rela dang ayo sansnem ngan bun kapisa ka bangan aya pi ngan bun kapisa ka bangan aya pi ngan sayo da kikrur ka bangan aya pi namar ba kata kapisa ka bangin sayo kanom de ka jong ba Methodius kata kapisa ka bangiyo na ka sarkar kanom de jong MLA nganom le kum kita kiwe ki MLA ki balarayo ki skim ki tepchua pelala jong sasam hadin sitio artayo shwa ke election ringan sam haki por ki badai katkum korukom. Since 2014 our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.